Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Don't even think about it. Am kwa ba kadek tiar jome ka penyap me. Kendo kadek film khasi ke biya day ber arngut kishi para ki khon swet. Uhen men ulah ban kendo da ka bu kam ba ki gang. Namar ba yo kam wala ki jing persang ki babon ulaya lingba. Kadek film kadang yat mentah biju senama ba nagalyang jang ba TV. Ngila yo la banyak keren berusamla lambok wanyang u director jang kadek film kendo. Haga juga por ngila yo ru banyak keren bagi ting shop ki puran jang kadek film kendo. Ka film kendo ka bangi penmi mentah hapok biju sinema kadai syapang ka jing kerduk kam kisam lahi ka ba u main karakter do ka film umban si ken ban kendo ialah ka jing em ban yo ya kanu ka kamru tang ban yo pisah ban pendap penbiang hayeng pendap penbiang ipara jung e kalau kum tahi nang ta kiwe ru ki karakter po do ka film ki don la ki jong ki benta balai bang ai kerteng kendo ek do ka film namar ba baru ki karakter lajan baru ki karakter tu ki balong akhmat ki kendo elah ka jing em banyo ya ka pisahkan banyo ya ka jing tray ya ka jing don kam paman kasngi ngamdon ka plan ka batikna hanrenga smai bapinom lay. I think all kind of jobs are considered to be essential if they are for the betterment of the society, and as for me I can take up any kind of job if it is well paid as well as they are not engaged in some kinds of unpleasant things. Omdon babha, but omdon basneo ne manta. Henrekat ki pawit ya kalenti. Ngin sarna bhang. Hoit kane kadek film ka ban kong yengi ban ra hapo biju sinema. Henrei hapo YouTube la bun ba ki film ki bang la hapo YouTube ki short films tanang ta ki film ki bakot hadu ka arkan taru ki don hi nang ta ki series bat kiwe. Te balai ngasnai kadek film namar ba kolong kumne namar ba hanga himar way hakpor ki bakaman shwaken ngade ubri ba wat kam ha te kata kadek jisha te ngale interview shonor bun ba ka jenjar ken ban yo kata kam te kam tamle kam sarkar te ngong kumne hakane ka film ka pen i bun ba ki khna samla ki bala ya ki interview ki bala ya ki jubab baru ki interview tanang ta kila de saya ki shubu mata ki don ki jing hakikam bangi tep ni haban mare ban penbiang ka physical fitness tanang ta ki don de ki kam ki ba ni haban de rating test nang ta ka interview face to face te ya ki turu kila lot te kolong kum ta kila lot ya ki turu hendrai ban yo ya tu ka kampat baleng ngimyo ka kolong jenjar te namar habal ala ikam ngimyo te hakji sodom kalong kum ta ken dai re banga ngalong kum ta hendrai ngashu chanano kalong kum kawen ki entertainment ba bon ki khana samla sha ki haban ro kam sneu namar ba kila let school la pasi ki degree ban let balala jenjar unong wer balaru wersho ikine khana let school namar kim nang te ban lai ai mo kila let school bro shikata hendrai kalong kum ta te don hi ngam ong baro hendrai don hi hapo ki ngabes ya kata ken ba don hi hakari kasi jongi ken baki khana balai ki kala kam kai balai ki kala sniu no ka ji kam jongki te kadai namar ba ka jamjar te ki bakin yo kam nalor bakila de pule hendrai nalor bakila ya kai ka baki ki dai banyo hendrai kimyo te ya kata te nak ta kada ngasu penrung no bahkan longkum ka entertainment hendrai ha lendet jong kata ka entertainment jong ka film ken pat kadon ka jing sha ka bakan dia Te haba medai reporter kum tate ong no bas rangkin me khna bangin penbai ki sud ki tai. MP boss, naik penyap uklek. Nomor kapisa jangan 4 IT sanspa. Kum no me bersimit. Kadurul iring bahame. Yes boss, long live boss. God bless you boss. Ai tin chai. Pae para de kon ngade. Pada ber Anderson Paulak de. Ano ter tenan. Ti ha ka baya day bat kane ka film kendo ayo sibun ki jing mentoy ti kuman su ong no namar nga syong ying ben ngamlet si ti
dak kecing ade perlok jonga ba ibalam ken ti ya wer ken yanga ba filat pon em ban ya shoot video kumtu ken ting ong sele yu mo ti nadu basdang nadu usnam arajar khat khandai ngasngo ti ngia persangken ki YouTube kumtu ki series em tu ti hadin nang tu peding nang kiu hadu banda poi ken ya ken ka film kendu Passionate. Kadon kepor iki ibaro. Kadon kepor ban peniam. Bat kadon kepor ban yarap. Dang ayah bro saliu nam tak babahan. Ngatip bakade ke babaklah. Hendrai ngalai mentah bat ibreu balai kai ngatang lagi cuma kelah. Nak kata kadau ngaptik. Ladakan dek abang ngalai mentah kalau ke babaklah. Kecing setengah jonga ti tu ba yo ban akliat aktris tu but sekawai kadai ba long kum ban siong no bang sacrifice te na banta itu i aktor ba i kidnap yang ti long ban yarap na banta kiwe mar kecing long jonga stunat ban yarap ikiwe takadaw ng stunat kata ka banta hakane ka film kindu ti ngadei kum i we i kun jong i ruhe spa tu ti ngasak kidnap ken bang ngasak dawa pisan ipa jonga tangtai Pidon hayu jonga katarup pikiran bahat. Itu sopi kan pide mano. Baleng asyarap himenen. Piarap ne pimudla kumno ne. Kumno ngan sungai je piba piarap yang Ngam yarap hiru yaki bom sungguh kumapi. Ba sungguh bahasa ya tu kadai ka shnong ayu kan ne. Ba pimdai am nong kidnap. Ya selid bu yang astan. Ti kabaning kong kabang sayat dengan kelanti ke junga kabangan saya simentai kan ka film kendo. Kadai kabaning kong kabang ya simentai hakini ki YouTube lan ki video ki bangi penmi hi hakini ka channel PHL Group. Ti kasin kabaning kong ya simenta long kumbang kajengmut junga long bang sumut ban su ya simenta tang ban su long ban pensot tenat delade. Nre hadin pat ketu kene pat ya nakawai ke video sekawai pat ke video ti ngayo kan kata ka kajing sengau halade ba ngasu tenat ban ya simenta kum kini ki banya simenta kini ki jingnya ak film lan kini ki video ti nang tu pat ni nang ya chaprang nang tu nda hadin pat ngi poi cha kini ka pengia penmi kini ka film kendo ti ilaong ini i director ngi ba ki biadon kini ka group ngi de bana simenta bet ya kini ka film kendo nomor ba ngi dai hi ki biadon lah ka group ti ngar ngong ka biang hi kita tinga sukli ni director ngi yang ba kum ngi ki karakter ngin sim kano ka benta ka ba ngi hap sim ma ti ma i pat i ong yang ang ba phi dai ban sim kum ta i dong bot jong ta ugang lane uta ba ya sim ta ban ngi ba long de ba subut kum to rei kalong ka jing bot jongi pat kalong ba kesubut klek bit kum to ngim so thu ya ka ka ba ngi de ban bot ka de ka kam ka bos new ni ka kam ka ba bha rei ngi suyaj bat kum ta te ngalong to ka biang kata tin hadin kata parlong ngila ya chakmat kan ka film ngila sedang te ha ka to por bangi sedang ka film ngatrangi sedang ban shoot ka de ha ka por ba ka de ha ka sedang senia hi kum to te yung di ban sedang unta na mariga script ngim pada ti bahan de ila subatai kum ta ti ngaro ngala susim ba je kata ka benta ba ngadi ban simbet ya kata ka benta ba ila ban set ini director ti enda hadin tangila sedang hakani ka sitang senia ti ka baning ko ngal akum ba ngiyami na kutuka ka bangi bad ya ka actress bangin bad kum kita kigang mun ayu hadin nang to pat anda ngila bad kum to kalawan kata ko story ba wan to kumba uday ku reporter na bantawan la kini ki video ban penmi video ti yo bad no ya i kan anda la yo bad i bad long ba ngi pat kata ko por ba uang kumba uta bang ya simta
untuk bos jungi longkum bos jungi hatu ka film ti ong bangi dei ban kem yu nu buru bawan ring video te hang ta ka por ba ngasa sotho ba kane kajing esim bata ka jungi nang pata ka ban ya ak kolong kum ka komedi tenga sotho ba ngidon kam hi ban nginang le pha shu shu nang ne sakmat namar ba ngidon kam ban pen ba ya ka film ka jungi lada ngilak kum komedi ru ngin ak kum komedi lada ngilak hakina kina ke bentaru ngan sim bat kum utau karakter bangen sim ya kata ka bentak Kisha Chikibangi Yapma Haba Kasho Maka Om Min Toy Ban Lekla Min Sim Hab Jem Hijai Ben Rit Kum Iknai Haba Shok Kajing I Nas Ngau Kum Ubi Marway Ngapu Samhi Inde Haba Yo I jing yok ke jumun toy jonga na ka film kalong kum kawe ka jing ai jing mut janga ba ngidai bandon kata ka mensim bangin yat ya kati kam ku jungi bangin yat ki kam ki babha handrai ha kapor bangin yat ki kam ki babha handrai ki bunsin ki jing ya kendu jungi sibun ki jing ek ki bang ya kendu hadin patantu iklan okum kita ki ono ki ba long snew jing long okum tu namar ngilong okum gitu ki balong kum ki nong tu lani ki ba sulet rong ki kam snew ki ba yat chani setai klem thu ya ka kam ka de ka kam ka ba bha ni ka de ka kam ka snew re ki su ya la ka ya be kum to te ngayo ka jing bon nang ne ba nang ni sakmat lani ka kam ko jungi bangi dai ban yat ba kata kam ka bangi dai ban yat bat kum ju ru nang dila ya ladang ila ya kano ka kam ru kemud bangin la da ka kam ka ba bhan kam ta ka jing im ko jungi ken Shinu ki mar jonga kijing te kibun bah habang ilek kam tama ki ba sedang ban sena film em ka kibun ha kijing namar ba kijing lut kibun bah te ngan suya tu epi ha posnong jongi hi ngidang long sisur sidor te dang bon ki jaka ki ba ki paramarjan yang kisngap tanat ban suong bai to sim ya kata kacaka batle kam nilai long kumta te nalor kataru om tang ki jaka ndrai hapo ka film ngidon kam de ya ki angkum no ki accessories ki tiar kitar mo ki babon kita te ngidon ka group te naka group lada om la uwei nyesei uwei te kajinga trelang jong ka group jongi ngiala ban wan ra yakane ka film kendo ken mentah po biju senama nang tade om tang kata ngidon te kajinga rap jong ki bahayeng mansu om kum tahma kajinga rap jong ki bahayeng te kum tahi kawan long successful sapang kan ka film te bon bang ala bon ong ba ki jisau tanat nalor bangi dang ya sedang ka first film ban ong bangin ra apu biju senama mo te ni setanat haba kumbangi julek man kapor ngia don siparlok ban ngia perkhadi kini ki scenes kumno ban penlong komedi lane ya kano ban penlong ban de ha ka fight ru ban kam itanat tanang ta haki dialog haki acting kum tahi kita ki baro kini ki jing trekam jongi em habang ya trelang siparlok ti ngidon ka katakin ke setanat ba ngolak ban ong bangi siulong tu. If you could do any job in the world, what would it be? Nadu meneng ala abi pi hang ni penyeng sa nga hang ni men ngam thai sing ngam sa hang ni. Don't even think about it. Ngam kwa ba ka tiar jome ka penyap me. Ngalaktif himanga, but what is an kini kikso. Ngan ong ba namar ka film jongi kalong kum ka mafia type
tingi ha banjit lada matangin bu ya ugang ha banjit ya kadur tanang tangi bu aktor ngi ha banjit ya ka fiscal appearance kalong ta te ha ka jingjit jonga ngam nang ban ong bang ajit kumno hendrai tangbang layu ida ka khmat ngala itu lepa bu tu ubit bah ban long aktor utu ubit ban long gang utu ubit ban long kumta te tang shu kumta layu i kumta ngala terwa lada piwan ban akflim ban ngi kumta te don hi ki bakan taj don hi ki bat ki bawan ro kani film te kumta hi balai ngam yo ya kata kamro ngam sngaunut Kledai ban setukan kumno ka pertikayat menta wat ya katin jad ru ngi dang hab ban thit mudon mepisa ka kamlai ka ban besai pi baro sijing em lada ka pertai ka yat kumta ngi ki baduk ngin syukur tang ka jing lech skol hoj ka jing yo i jonga te ka don hi kala wei namar ba kat ba nang bon ubreo hapo ka jela te ki kamro kinang dunaken te lada nginyo ka jingyarap ka ba pura na sorkar ki film khasi ken te kandai ka wena ki industries ban aikam ya ki khana samla tanang ta umtang ki khana samla namar ba ka film ngidon kamlut te ya ki balasan tanang ta ki ya kinuru kat kum ka jing dawa jong ka story ma te lada kawan ka jingyarap ka pisangan ong financially te ki film khasi klem pep kin kiu nang ne shikmat namar ba kilami ki director tanang ta kilami ki nong to story ru ki babon ba lajan haman ki district haman ki jaka ki don ki nong shina film te lada ka biang ka sponsor te kila ken ban pen ki film jong ki handrai lada klem kata te ka bajanjar hi ban shina film tangkum ta hi te ka jing yu i jonga te ngakrpat ken lada ngakarpat kay nakaliang jong kasorkaro bahkan pejlam ya kaneka industries ba kinang kiu ki samla kasi hakasap kapong jong ki kabang akwa ban ong skiway kalong ba kumbay la de nga sedang da i mobile ban sina film nang ta nga sedang da i power director in short bat ki kain master hapo ka phone te kumtaru ngoong ye ki badon sap la philong ka sap shat sabrwai la national film tho story hakano kanuru ka sap ka ba phidan te wat penlen e yakta pendon kami i mobile jong phi ha ka ba sedang bat lada phi lada phi phim tre ban lada phim give up ken lada phi ai beteng baja ketua kam ka ba phile te ka kiu ba ski ngimla bar se thu ekta ka jingkiu ndai ski ken sa kiu but lada phidon sha kata ka sap kumba ong no ba lada phidon kamon kata ka lenti ka don te hangar kumjo nga ngade ubre bom don pisai ai ndai kat ba ngadang tre kam da ka mobile te ki ba yeng ru ki ksan ke nyanga ki ui ba ka seiso ken ka kam te ki ksan ki ba yeng ki ksan ki kini ki ksan ki para marjan ru te nak ta kadaw ngiyo banwan rai ka film hapo biju te ngaong e baro sngau bahawat nom don't give up lada pila sedang mentaban sena film pila sedang mentaban ban shot ban ruai ban sei kisap ki ba pipidan don't give up trei be ya kato bat penkiu ya kato bat hakawe kasngi pinsa yo hi ya uso batiang ken ngadon hang ne mentabang ne rabi pi lada pi ko ban light pila safe kilin na ndre lada pi ko ban light warban butchu yang nyin yela ka jong ti kala bandai jeng ong ju iro MJF labiang lada pim tre ban lej ngan lej mangamorwe kaweng ko ban ong ya kinong page ya ka video ba mantaken sengau bahaban wani krishan lem ya kinong shna film kasi ba da ka ba pinwan page ki film kasi ken page ki film kasi ala kalong kono ka film ro namar ba ka jingwan jong pi la kalong sispa san pau ka to ka krishan ba ka imun sim ba ya kinong shna film kasi te menta ka don ka film jongi ka kendo hapo biju cinema ka deru ka first film na kaliang jongi PHL Group Entertainment tenga kerpadi pi baro la pilong bahajan ne bahajangai nangno ro kat ka ba pila e singa bahaban wani krishan lem ka film jongi hapo cinema kubleshibon bargam tib hero la ikut ne jaklia kata kamsim balai pim la se ban e kinong shun pesane ngadon hang ne mentabang ne rabi pi lada pi ko ban light pila safe kilin na ndre lada pi ko ban light warban butchu yang nyin yela ka jong ti kala bandai jeng ong ju iro
Jeff lah biang. Lada pim trek ban lej ngan lej mangamorwe. Kajing kerduk kam bat kajing bom don pisah jonga. Kapun pulom lut ya kijing tumu jonga bano. Ngamat se. Ngam don laki wai pat kilan. Betul ke kam? Tang sem pulang ngam terai. Ngamar ihab jong pingan kindo ela kecing em. Mitrai ngating maniap. Em. Ngam ting. Shoot yang ah.